ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau. Ki nong khai emotion kathan so bar da ka jing sukhya halor ka jing sha kano bakhlem nogrem ka balawan ra ru ka jing so si hapedeng ki para nong khai kathan bat ha ka khar artrek unailur arjar saw kilami shakhmat ban pensai halor ka khubor ka bamdon ka jing shisha kumban chukdo ba hakini ki khandia si wei samla rangba na kathan so ra uba wellborn benut ulami shakhmat ban ujor show transport da ka jingkno bagitrok pakhai shabangla ki ya lan naka weight bridge kumjuru ka jingjot ka surok nakadaw ka jingya ki trok ket mau but kumjuru ka jingle high level but ki weide kani ka jingtho kalabu yaki nong khai nakathan sobar nong jiri walong bat maulong bakin mi shakhmat haringkat bat ki pajba ban pensai halor kate ka jingkno ba khlem nogrem jong utei samla rangba nasora habakran chiki pajba kabalalong hamadan football kashnong majai kabadan persya bat ka skol ramkrishna ki nong khai kila penpau bakimla ban pediang yakani ka jingkno ba khlem nogrem bat kila kunturu yau nong kantho ba udei banda watching tip kababnia haswa ban ai kano namar babonsien kayalam bakla yaki pajba shushu halor ka jingsa kano le high level kini ginong khai kila penpau ba hapo ka land custom station majai kamshem ladon kata ka high level ne ka low level hanrei baro ki longkumju kini ginong khai kila theru halor ka jingkno bakitrok ki yailai naka weight bridge daka ba ong ba hatu baro kitrok ket mau kin ledot chabangla bat pentepru bakitrok barung ha weight bridge kidei ki balatap tarpar ki pathumu banlet chabangla om kitrok ki busuya lenti nakatei ka jaka kini ginong khai kila pensairu bakaslebayo naka weight bridge kamshem la poiru shabangla namar bah Bangladesh kishembet ya ka jingtho naka weight measurement certificate ya ka bala manjur da ke India bat Bangladesh lingba ki joint commissioner banshi tho kubet yo mar bat kilapan pau baka jingket khat arton kadai habaro ko wi jalla hanrei balai la jer tang ya ka majai halor kani nakaliang kilong kemiru kila ake jingkershan bapura ya kani karai bala shem de kirangba kibadai kinong khai kathan bat kila banrapru balada omdon kinong khai kani kasurak kan omlong shu banyai banyeng hanrei de maki bala marmot man ka pore kasurok bansuk kalit kawan semua nang ni ban pensai ban ong bang konfront ya ki ke ka baki ki kran kan rip tarik reki kidon la ka jong ke jing sngokya den rei hapadeng kita ke jing sngokya ngidon pat ban pensai ke ba maki la se kim sem la snok thu bha ya ke ni ka kam hoj maki ki ginong khayi tang la se ka don ka nu ke jing bang sai ki ka penlong ya ki la se bakin ha ban keren ya ki bang ngim la ban priang ka bang ong phi ngim sem lawan nang ni bni la pensai ki ngi wan ka ka man sim ban ai ke jing pensai ya pro khoi sarkar ha yang jing dei ke surok namar menta keladon ke skim ke balapan krek nadu na isyameti adu ang ni hamajai ya kaban senapan bhai ku surok bat kontraktor ulanang pendep ikam bat kam menta kadang dan proses 4 sem ledep te bani nujore ke jing sniu jing surok ku magipor menisualai mlong bani keren tumbang itip namar wakini ka surok 4 sem 8 bha na dipor ke balalek no ten rei menta ngilas dang yo itu surok ke babha da ka jing wan jong ke skim menta te ban ong ya kata ka jingjot jong kesurok ban kedua kata ka jingjot jong kesurok inomla namar ka kamram jong kesurkar ya kapan bahai kesurok na kapenta ka jingdon kam jong pajba kan sange antai kata kapenta ha ka jinge dei bat ka khayi khat arton ho nyitip ba ka khat arton ka dei ka supreme court ruling
Tingim tip lah kani ke Supreme Court ruling ke apply na ha kani ke international border trade. Namarkat kum ke jing suthu jingi na du umsha bin khayi ka jing yakut jong ke sarkar ka jongi bat ke sarkar Bangladesh kalong bangin yat da kata ke CFT ka kubit fit ka jing tho. Tikat kum ke tu ke por la ong bangin tho kata 39 kubit fit. Ti hang ni ha India pat ngi tho da kubit bridge kan ba habang lapat kile ban tho da kata ke system. Ti ngingim la ban ong namar balay la hadukat nu kani ka khat arton kadai ban terekam hang ni. Namar balik kumong ong fisaisin kani kadai ke international trade. Namar kat kum ke Supreme Court ruling yi ba hagjing sya kadai national. Let's see kita kibri ki badon haga bor ki bakham tip. Let's see kala ban tip lang rela da pipek pat ya kjing yakut bat hadu arhajar arflairu lapan labteng su bakani kjing khayi kadai ban ya hagatak system. Ti kjing ya khat arton ngan ong pi hagani ka jaka kadai ke kamram jong ke sarkar. Ndai bangi lek don bor bangi ong bangi yat palat dan ning yat tu ning yat tam. Ndai ke jing tre hang ni kam kalong ba ngi yat rengkat bat makir ki don ki i ki labu ila ke jong department hang ni bat kitip e jing hi ke jong ni. Hoi la da pikran tang ya ke majai le sing asngu ba kala dei ke jing kala dei ka aka ke ba phi pet siliang. Namar balai ke ni ke jing yat karton kam dei tang hamajai. Habro ka wi kari ba habro ka wi ke jela me khlia kam dei ke jing yat karaton hitip bak ki kali ke badon kham tam ki nong ba ki yat san phone ri pho meter ton so pho kum ta ter ti bali fikado tangi ka majai ka tag dei ka bangas kren long pide ban kren lang salansar ka tila da mangi yang ding pentrekam tangi ka talar ki wi kim pentrekam hatu kam kta mo ya ka kpo ba jing hatu kam kta mo ka kamai ka ji jing yang ni singir kan hapan ya kunta kata ka dei ka kam dei ka jing le tu kam dei ka jing le thok ba jing ni mereka jing ya ka dei ka kam kalong bangini imlang nang ta sa kawe habangi ekstrak habangi ni penpat yu motion ngani ka jaka ka jani de bantip habangi kit ni load ki udai raw materials dai finished goods let's say ka jing thau metric ton ngam tip ki kedau hado kat nu ya finished goods but ya raw materials uni udai umar pok khandau bat ngila sim yu ban kit sabang lai teng ka khandau yo lang galek sabang lai teng ki nyuk kinyer yo lang namar balai habangi penpat yu mau ngi upload yu rengkat baki mau siap ki bangin namla ban kiar tinrei kaniru kadi kawi ke aka ba ni sngo diaw namar balai habangi perpoi par sabang des la sing lam nong example nikit nang ni khat arton dapoi habang les katum ke jing thau juki namar ki ot ki mau siap sa sapraton dia tu kata ke immo praton bangin ya khayi sabang des kata kalau ada penyap upai ngi kata kadi aka ba ni dei man sngu habangi kren ka khat arton kam dei ke aka ba ban ong bangi pen khen laningi le don bor kata kadai ke ba iwan bat misai khmat chong tingi kerpat ir kila khayi hang ni ki snuthu baladaya bi kata kabanta tangmut kandon ka jinggo bakrau tinga ngai rengkat kinong yalam kan sapoi ka por bangin salek bani kandu yu chief secretary ban ai ka presentation bani kren halor kanik international trade border lakalong ne em ka badai ba kata ka khat arton kalong ne em ban apply hang ni lani ka ka rules ka apply marka tum ka jing ikut mensuang ong fi layak kata 39 CFT tingam tip adukat nun rei ka kan sapoi ka por ya ka bang ang ngilapoi hang te ban kren min sa ipad fi ka jing syai ka ka pagdai ban le kata ka ka bangwan ban syai deng ti nakarpat boro ya ha ka bangiwan ngini ka jaka ban syai ka mut kadai nakam ta baro ki perlok ki bedan kini ka dong ka than ka jingi bakim dei ban sungthu bakla bakani ka jingi lang ka jingi kan long ban thau slieng lani ban pe slieng inu rengiwan ni ban syai namar balik kini ka kata ka jaka po jingi ka bangi tre naga por si ketin ngakwa ban ya kren na gajing ya gajing ong ya ta ka high level kani gede ke la se ka ba isnusi ban ong namar kum bakalong menta ka kam hang ni barak khoi kinong khayi la da pinlek bani kandu iki hang ni mentangi khari tang para khasi bat ki bubun ki de ki parado prasnam gajingi ki bam sem ladon ki kam ki jam ki baladu ki kam ki jam bat kilawan hang ni ban jet ki kamai ki kaji hang ni imsim ladon kita ki high level kumba don ki perlok ki baong bagi don kita ki high level kani kedi ka bakta amat iong ki kajing sngo ko jungi namar balai ngi kamai baong wi perlok mane sitrip sitayo hatu kata kedi ka high level mo sitrip sitayo tagamut kedi ka barang ai ngi tangkabam kedi kon yo buat banlum spa rupa dio ti sai sin pat ngasngo ban ai khoble ki
grassroots media gudang ngene kapor tang ni kentin ke kandiat na ci pensyai nak kalian jeni nak senong molok limba ki media ki ong ba kesurok sok ba tharia majai bagas niu pelat kadu pelat limba baki ya kita ki krok jidma dan kalian kejongan ngasngo kumunong syong nong sa hangte po syong tharia ngasngo ba ban pensngau siapi bagai ke berkhoi kejing peni ber kejing keno ha katu ke social media ke golong ke bamla ban pediang namar kumno pinong bagadu ke surok bagasni ke surok kamde ke kamram jongno ban sukeno klem datip ke tolong kubur klem wat beni ke berkhoi kejing sisa namar kesurok bala diki pau snem om siam la siang rong om siam la penbha da kono department ndai kat kum bjinyo jing tip junga ya ketu kesurok ngasngo bakila sanction na kaliang ka bor sorka ban penbha no ya kani kesurok kan ndai ya kesurok le ladang penbha da mangi ki pai ba ki bateri ka kam thai pateng mar kidon ke GCB kidon ke dampar ngile ban penbha ban baramon ma kamde tang surok kebaya ki kalikit mau ndai ke surok kebaya ki pajba nong song snong jong kan khan borok kowe kebahap ya lembah kan surok nama jai satharia sosobar benlik sesora benlik sesulong dan ndai ki sel wala da kalong kumta da ki we ki bri ki banabar bom syam layat man lakasni ya kan surok kin ong bakadu teng sngo bangi dang mangi kitra ki bayat man kasngi yimdon kono kejing sngo ban ong ban keno bakadu ndai beliu ngi hap pediang ye ke berkhot kiwan bandring hak poliur kadon kejing tua kadon kejing liat ka khando hin sikudo no pin amba penduk kita gi kali kitma pe keno ang to ki ong bagi kali kiya lem daki hoet bridge hato kawai pa kawai ka kali kademo ka tang kali kitma Ladawan ka kalikit siap ngibelingin hapki hoet bridge. Ladawan ka kalikit mau bensnayeng kibakit mau blok, kibakit mau widru belingin hapki hoet bridge. Kadon ka petrol pom sres po lailat. Ikali na nong jeri kibadon catai ru kiwan thiam phniang na po lailat. Hatu ngi haprung polit thiam phniang haplung po hoet bridge. Endang lawan pai da hatu ka dei hok bangin dong hoet bridge. Ngasngau ka ike bo khoi ka bomla ban pediang. Namar pi ong ikali ki belek sebangla ki penduk ke surok. Hangtu hitip sai baka karkhana sna kali sna body ki painting nang ta ki basna engine ki don sport 0 point chathi sekejap sunong habi kiya na ko serok kit mau tu pin kedau bor khaji kali balik karkhana rum klik sebangla ki balik sna tayar kemut nilai saya ki balik sebangla tang su ya kini ki trok na ko surok tingisna surok meliu bot sna surok thik kerpang tamania bi kita kali kit mau ning isna surok du na mentau pajba bo ni ilang na ketu surok in hapan penon kam lang surok ke lu kelas na kan ne bi sukudo beri pinong ba tang laki ki kali kemut lade bi kita kali kit mau hato haporo fi kini untuk kali ki kali fi ong baki balik lut sebangla balik kimpi ho kata pila de men kali kan peniang tu kali pila seno iklam kali fi sukudo beri pinong em baki lek sebangla ke bokhoi golong bomla ban pediang ni penpa ko jing sosi ba kum kino ki ba pi penpa wat keno ha ka to ke social media ba mi ndu tarik golong ke bo pen sosi yangi kinong song sinong jong kani kathan ba ru ha ju kopor ka pendeko ru ya ke lengba ke social media ki penduk men siem yangi ki kun khara khasi ki ba im ha kani akam ki ba pendap la ke jong ke ying ke sem ki ba play school ke jong ying ke sem ki ba wai ying si chlong ki ba pendap dalam ba kani akam habangi trai prakasi khara hatu ka kanu ka jing ka jumpi pide jing sa banyawan bani ai mensim ban ai kita ka buat ka bola ne banwan advice ban pensutu lem le sila ka don ka jing ya bakla khoi piwan sa khamat bani tailang pensutu yingi bakato galenti kamdei ide ben le ta ka tu kan ka juk menta ka kum ka por menta ndai ngasngo ba hadin isnam ki balek nadu bangindang khana hadu banginda rangba kan ngasngo bakane ke jinglong jingman jungi sining yimju don kano prathang don nandu kisnong nong jiri ki sobar ki wa long ki maulong ki huai ki semati kini kisnong majai bar khoi sini
ngiim be khop halagi jong ikam jam im judon keno kejing kadupi keno im judon keno kejing keno ngai pipeni da kene ka kentin kamu pikwa on pria surut yang i tibatri arliang tibadon segala kat haria bat segala kat lailat teka ike berfai kelong basusi ban pau ngapan pau kejing susi ike berfai kejing keno bat kejing ong jong piang to ike berfai kelong bom song nong rim ngiladon hang ne ya kan kam khay mau om dang mentala ne men ngiletre ne kam na duki por Saktiman hadin gumtu kami ke por Eskurwil hadin gawan mi ki DC aduh mentra bagawan ka dempar nanon magadon ka jingkawal rakit palat put na galeng jungi nyimla ban pediang pi amar na galeng ka sarkar kalabu kijing theo kijing yo ngai ban susyam sim kabu lende ban suang magadon ka jingkit palat put bagi du isuro namar ngi kum kin khoyi ngi sutu agi por masua hadu mentlaru kajing maramat kajing singai ki surok kadai lengba ka jungi lengba ka jing pnia jing association fair na galeng jungi kum kinong khai nyiwan ban yarap ban kit mau ani kit mauria lengba ki dempar ki jungi ban maramat dengan surok wa ya gini gisi keladon kajing sina ya belas sanction ban pentre daga government na galeng jung pleudi rai ki por ban sua anu kajing jot jung ni surok sano gini gibri ki ba ki suan ban keno menta ban umba kajing julor kajing jot jung surok kadai daga jingkit pelat put sa Bangladesh na galeng jungi kum kinong khai ngiso bangimla ban pediang ya kan ka jing pensai jong ki yang ngi don la ka jong ka hok kum kinong khai ban pensai ba kini barok ki jing keno ki jing batai ki jong ki kilong bom don ring phai kabar ka jing dai ka jing ong jong ki ba kidon ki kali ba kim ki wa kata mo kadon ki jing high level kaso ba gini gisni kalami ka kitin high level ka ba wat hadu balai wat tiket ban pet football apo poloro ya ka tiket ha ba kalut ki ong ba chando ki high level ya ha kani ka jaka bakit mau syun ki ong ki high level mo Rai sakan ni kasat jungi nginum don ki high level ngirang kat lang. Ngatarai gini ki eksportar ki badan hang ni ban saki ya kata. Hagi por mensua ki yo sitrip subnai ri hun. Rai mentang ila kami yo sitrip sitayo ringi hun. Nomor balai kum ki eksportar ngi de mesuthu. Ki mining ki pulut de ki lang ban yo ga mining jongki. Nalor kata hadin belami ka anis prengkut dan kam ban thep ga biji. Te bangi ngini yang jujur mangi kum ki eksportar bat ki beri ke badan nongrem badan ya ka mining kam chong nongrem pi. Ngi hun ya kata. Kidon kita ki high level na kajong ikenta je kata nginum don ki high level abang idai ki eksportar ngihun kum eksportar namar pi kajing pnia yang ni kam sene kidon ki hima hasua pa pinrong itu ki ma pia pendep ki jing betha jing hima kai ke badon kam khai ti ngas tharai ki eksportar ki suthu ya kata ki mit pensai lut ya kata ndai kai ke bangi kwa ban pensai baka ai ke tu ko khubor ba mi tu si kalong bom nong reun hang no namar ba hakatu ka singi iba wat kitu paralok ki balai ban complain chau transport commissioner ki baju khai mereka ai kadau ko pelong iki ba kin penmi kan ka mong isusi pi kata kadau ngasu ban ong kumbaki ong gitu men mo bau sren kasi ubam tang prakasi isusi pi kata namar habaki ki long kum eksportar wan sing ina trade ga lenti gi badai mo ke bat ga jingal rei ba ong ba kidon ki kali ki bam ki opo we bridge kum la pensai na galeng ba ores na ka Saktaria namar om barok ki kali we na surok pludi ki balik ke Bangladesh kidon ki bakit simen kit mauria kit siam kit narot ban snayeng ani kikit gini tiar kimdon kam kumbalong na kasait tharia mo kasait tharia kamdon petrol pump ikali gibawan na tharia kidon kam manthe ampnyang saka lai la ye nanong jiri kimdon petrol pump ikali gibawan ban kit ma na satai kiwan ban the ampnyang na kani lai la te habagi wan man the ampnyang balikin kiyo kata ka weight bridge mo te nagaling junga ngan so banong ban kadon tangkata jing pensai haka je kam bat pangan kentu hamtam migi paradok prasnam jung baki namdan kajing suthu bakla mo je dari dengan kam tilari kidan kinu kajing suthu bakla nande bukim suthu susah kisobon ye kendu ngi balong kitrai jong kam marang ni ngi don kitrai jong kam ngi don nawalong na soba na nong jiri na tharia kibaim na kane kam ke la da pidan kanu kadu jom sai bom suthu soba ye kren bangi balong kitrai jong kam hang ini ko be sebut kalau kami nang nena po majai ye ke ke baki rang ba kila de kren mentan ngi kersan yang kutu kecing keren jongki namar ngi dai kum ke eksportar kila pensai sakman mentan baro ka dai ke basisha kam dai baki ong kita ki high level ki low level ngi ngimdan kum kita ang ni baro ngi long lang kaju ngi men ngi hun ngi ya iu bet ya ke bang iyo tangkatai ku blai sibon nyar maya kersan lang ya kini ki nongjri sobar bat ki walong ia pelong ya meeting minta kasih minta ke eksportar ke pesuthu yang ni ngasong kemen ya kajing alam kajungki bat ngakermen ru ba kanlong ka bayai bek nang ni Sakman nim kwa apa kanu ka kam kanlong ka ba deko hang ni snong jungi namar kajing ka dei hang ni snong jungi
ni duna tapi ki khasi ni duna ki pai le ha bangi yo pada ya kan ka kabu menta bagi wan ki ribat pesutu yang ni kat kum ke sisa lelengi sok majai mo jadi tangkal lenti ekspor umau tengi yo niki nung jeri ngi yo niki sobar ngi yo niki walong ni so kumen biki walong ki ai mau yang ni ada ki num ai ki mau long ki walong hang ni kalong bathli om dan ai ngai kersian lang ya kini kireng ba bagi lawan ai jengmut yang i bangi de ban kit ma bai tang na walong min kit bek na sobar min kit na maulong kalentia jungi kade kan ne kalenti international kam de ga ba ong bangin ya khai kumbale merak sego hati kade international na sukumen menta bagi lawan pensai ni pas ni ko surok tapi ki eksportar kini ki mining ki bapri ki trai ke surok musam dei ba ong ban trai mano-mano ni ki trai sinong yu ihang ne ya kata ke surok om dan mana-mana batrai tang sila ko kini ki mining kila marre kila wanra ki kali kila wanra ki tu ki JCB kila the mau kila the siap hadu mentar ki the amde ya kata ka baong pila ban kali ki we pi ken thai ma jai mining baro ki mining ki wan ban sina ban ha ki negelinti ni de ki tres nong ma jai amde baong bangi de ki bar sinong baro ngi sinahi dang ki importar baro khot ya kan ka surak nda menta kala long pade kum to te lawan penia sudah hima mo ayu dangkat nosin hang ngila ruban tip bakawan sina ndrei nongkong lay mangi ki importar ka bangi sina ya kato ka surok wadang ti hapo kores nongkong lay poliur kamla baniat te kali kamla baniat kahe ko hap khang ki import ndrei kator ngi penbahi da ki importar bar khoj yan pililang kine bar khoj da ki importar nongkong lay bakabha te kadang kan nosin kadang sina cien la bantip rumah nangkat no cien bakasna ndrai mangi siwana kamat kan ki importar ka bangila penbah kan nyila pen liber ya ka surok ka bang lihat ka bae yong bakayat tang hamajai kadaton ndrai borok khoi cetai hap lang kan bakayat kumno kayat te ndrai picupet tang hamajai tang asno bakasam kamso ya hap teh hap perkhat kan lada pikang banong ya kadaton sedang lang kan nang nadu sora cedu cetai ceberni sei mah ndai ban pek tang ka majai kadai tangkat pasien nakalian ka jungi te ngim padan kana kana ka benta ka bangi ujore ki benta ka ka bangi khot ta sing la ya pensai pai ba baro khot tingin ya pai hadin ke ka bagan wan ada kana kana ka jing ya bamis tu jeng mot tingi hapsim ti pada kumoi wani kran marwa ngidan ka jing nakalian ka sen ladan ko ka benta ka jing sali kendu chip secretary halor kan ka benta pi na ka por ke dan ba ka jing kontrol tingi ani hapo masai ani po maja LCS mentala lai sausnan ka dan be gejing pentut halo ini benta kharatan dai kiwe ki LCS pat kam dan gano ka jing pentut kayak be baju ya kiwe ki bentar ini na kalyang ki action hing session ya kai kam ka bani sale isi kendu chief secretary isi kendu ya transport commissioner isi krana kan ka bentar ani hapo maja LCS kan artli ko wad bridge ko wad bridge ko badan sipo sobar ilaka stai ko ga badan hani hapo lailat tikini artli ko wad bridge hadu menta kilong active ya kidan kiya ke jithau ka trikam be jithau be paro khoi kipeni be ga jithau kila bar kitu ki bali ujor to ki yo i ga jithau ka kipeni be ga tu ga display sabar leke ga bas ngusi ba ki ong ba ga jithau hadu mentar kam biang tim theu ya light ya ka wad bridge ndai na ko bridge ki labu kidan ki CC camera kidan do gi thau na dong shadong ki biang lo paro khoi ke ndai long da ki ong pat ba kam biang ga jing thau ba kam don ga ta ga jing thau ba biang e ga long ko bakla long ba yalam bakla ki pai ba bam tip ya kan ga majai LCS lese ki ba ki pai ba bam tip kan ga kam khai sine so majai lese ki 8% bakla ki bah majai ka don kata ka high level ndai apo majai kam don ki kita high level baro barid utai ka ju bahir utri lang ka ju ya hun lang baro ya ka jing pendai ya ka kam sine so majai LCS kane halor kane ka banca ka ba wei urang ba samla ula ai ka jing tho support ki department ba bridge lo i lagi pai ke ka don ka namar ba ka don ka jing ya ka mat apo ka hima sora baru majai kadon ka jing ya ka an kini ki benai ko ladap ka hadu mentar kanang don ita ka jing ya ka an ka bang parla ban ya penbe hadu mentar ka ke hima sora baru nong nong majai ke halor kata ka bentak ngatharai ya sum kabu ya kana ka kam khai tengah sungoban siong ba ka kam khai ka de ban ya ka jong pat ka kam hima sima ka kam ya kulmar
aga hima kaju ka hima la se maja nong de kaju ka hima hidung hima sora ti insha de kade ban kam hima kam sunong kade ban ya la ka jom ka kam khayi kade ban ya la ka jom de ban ya long ban ya penlong lang haju kan ka kam khayi ba kam sunong nas ngo kalong ka bakla ba yalam bakla ki pai ba hang ni hapo maja LCS ka assistant ka dan lightly ka wei ka maja exporter assistant ka wei ka new maja local exporter assistant ka wei ka de ka hima sora kade ka ba te hai hima sora ki dan ki assistant de likely ki assistant ki dan de ka wei de kala jano to maja exportation halo ka jing dan case pat ka hima sora hi de menta ka balong active ka de ka new majai ka de ka bare menta ngila pun le no da ka united new majai local exporter forum association tikine ki tu orang ba wei ba ujor nya phai ka e ka ba ki au nadu February menta ubnai kila sim menta da ka hima ban penia ya ka te ka parking ban penia ya ka ne ka line ba ra khoi ke hadin ke jing penia ke jongki ya kalan kami ke to ne ke jing kulma halo ki exporter ba halo ki manas ba ki biji maka berkum penia dong kamlong ka babit ka babiang ya ba ke penia ki hima ha ke por kidan hi ki uni orang ba we ne ki samlar bu ujor don hi ka benta bu la tre export sene boro gitu ki hima susan ki ba don ka member hang tu ki baterai sene spo mazai hi da menta ki sngo ngamte ke jing sngo ga jongki menta ki ujor kelaman ki ong ba o maja ki kali ki khayi ki long ka bang get biang ki yalam baklai pai ba ki ong ba kin yai nakata ki light nakata apa ri kade ki jepu supu baklai ki pai ba hadin ka jing ujor naga transport department kam don ka jing thuk ki ya ya namar ni ya be kum baju ya ji bala batha ai da ka wet bridge wi de ban ya ka taton ni ya ka ton na ya be kam don ji khang Halo kata squat ban ong lada ki ong ban sim him ki lada kampai ka transport ta te kamut ka government kam don jingmut bakabu e ka transport department lada ka transport department kam le ye ndai lada piyai sekalenti ka basa jengai lamar kan ni ka export ka khi ka pateng jo na pok meklea ka balik ki mar pok hendeu shopo Bangladesh hide masmo thu sai ba lamar ka don ka join commissioner performance siwa baki ate Indo Bangla join commissioner baki ong Daya katu ya ka hakatu ka por kita tet ka weightman certificate ka batho wad hakai weightman certificate kita kedung tu 39 CFT equal to 1 metric ton. Yang tu ki haban khen jing khen khindit ki yang tu. Hato kata ka jingkit jongi khat arton kadai kat no. Hang ni thiok khat arton dai dengile Bangla ubat ya katu ga iu be ya katu 39 CFT. Se hang ta ki de menwat ki hati ni CFT banwan ra ya kat arton kat no kelut ni deban kit ti lemati le siki syukran ni ke bakho ji si bagi kit lut ka kali hendai kumno pade ka export ke deban ya bat kat no mau ni deban kien le sikin hap hen ken chua ke namar ada kisngo bakila ban penyo engi hadu Bangla thik kumba thua po ka wet break na po India te ka biang hendai ada ki ong ta bang ya kitam pelan Rara kita pelat tela da kisngo bakila maki ban le ye na lor ka transport takemut ong ye ki bakin penyo engi hapo Bangla khadat ngin pidiang ndai bayo kimla pade maki penyo ban solve ye kana problem jongi ka bangi thakli ka bangi jenja telong kai ke bakwa ka bakla ban syukran ban ong ba ka transport men da kamle iknia da kawai kalenti da tengah ngasngo ngil dingi trengi ta kaning ya rangkat ka transport department di custom department di department welfare ki badon di happen biang ki kot isla kat kum ke stock ne kat kum ki rule khai international ki kot isla bar khoi tang kata yang kuat percaya ya apply la ada ban renew biang kamut begini ya da sistem kumbela percaya ba te kamu mut ka jing sa ki Bangla ki le kata tinang ni India ki ya kata tersebut ngin habdon te ka jing stu jing mon te ngin don ban ong ka jing le jong sarkar re kumong i wen girang ba mane i ba siraji ongin salai presentation se government ban keli ke ai ka bangi de ban le ko tadi nama na Bangla sim lu de jing thon ne India de jing thon atu kani ka 12 metric ton kalong applicable ne em yang ni namar ka de international trade tingin pek kai lada kalong applicable tingin haban burom ni ka ijuk sarkar re lada kamlong applicable ka de kata jing te ki manusia tingin hab ya kata angka namdon ka jing do nong ni te kata te de tengah jing pensai tang itai sih
Thank